khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki longkmie kiba wan jingïalang ïalap election ka seng NPP ha Diengpasoh, Mawryngkneng constituency, ki la pyrta ba kim kwah ban ai jait sha u kpa haba u MDC barim ka Sohryngkham constituency u Bah Handle Mukhim u la buh jingkylli. U Bah Handle u la buh jingkylli ïa ki longkmie, ka dei namar ki don ki kyrtong kiba shim jait na u kpa, kumta u la ong ba lada ki kynthei ki kwah ban ai jait sha ka kmie, dei ban kyrshan ïa ka Kong Ampareen Lyngdoh. Ka ri India ka i jaw dud, ka i kwah dik dik ïa ka rukom kheiñkur kheiñjait ïa ka riti ka dustur jong i Khasi. I kwah ban pynduh noh. Ki kynthei phi kwah ne em ban ïoh jait na mei i shynrang? Ym kwah re em? To pynkhlaiñ. Nangta lada i la duh ïa ka jait, ka por hi kane ka buit ka 12 buit jong phi ruh la duh. U shynrang la rah lut la leh katba mon. Ka kynthei ka Blei, nga ong Blei ïa ki dkhar ki thiaw, ki pyrshang ban bud na kawei ka por sha kawei ka por ïa ka riti ka dustur kaba leh em i Khasi. Mynshuwa, ka por ba mynshuwa, kine ki Hindu Asia, lada u lok jong kano kano ka kynthei u ïap noh, ïa kato ka kynthei kaba ïap lok, ki shim ba ka dei ka pop ka sang ka jong kaei ba ki duh ïa u lok. Hynrei mynta ka sorkar India ka la pynduh ïa kato. Ym ju don shuh re ban thang im i kynthei. Te kita ki dkhar ki la sngewtynnat.